Saya simpan ngap yang semua ya pi baro ki ba pei ba kmi ikan program mang ai kuble ya pi baro ki ba man kapor pi pei ikan program wan ban mane balawan ra da ke news TV menta ke step pat kum ka jing teng na ke ba menin ke sini kwa ban in phailang Sakasiti u Petros kabarengkong kalnong ru kabarengkong hi pakat khot kabakat nyo katin ke jo ublei ko ong kume bat habapi khot ukpa yauta baklem nyo sileng khmat ubishar kabakung kajing le jo uwei pa uwei baro to penleit ya kapor syong basa syong fi hagajing siap tieng Mening yang buson kumno bimiat hagar kesem hajar arpu arpusau kesem kebatmai mentapat kejing puson kalong halor kejing khot kejong apostol Petros ban penlei ya kapor syok basa kejong hi kejing sipti hagar khot apostol Petros kedu ya ki parangai ki badon hakajing penwir Pat perlai di kapor syok basa jong ki hagajing sipti yo blei. Ki Kristan haga to kapor ki hagajing kap kajing ka ba ka bajenjar namar kajing pensitom ben ka bajur ki. Ki ha ban phet na ka wi ka jaga sa ka wi pat pan light na kajing syak pensitom. Ki long tang ki phet wir sa ki jaga bagi lapoi. Hagi jaga bagi don bagi kilong tang kinong way tang ki so sinong haki sinong kya pagide ban sa ban syong sipor bar kim tibro lano kide ban sa ban syong hakata ka sinong ka bagi syong sisya ka perthe hi kalong tang yin syong basa bat idon tang sipor haka katin ublei kaong namangim don hangne kanong ba kabayane Henry wat ya kata kawan sawan kumta mangi baro kibrio kibadon nasla jo kana berfe gilong tang kinong we kinong lek jinglek kipil prim haga de berfe sisa ka jing im jongi kalong ka balengkot ka bom tikna bat kanu do ka por ngela bat ino ya ka de ka berfe kadekat khot kakantu yangi bangi day ban perkhat kumno yang perlai ya kajing im kajongi hasla jo kan perthai kadang ka wei kajing wat bria ya kajing im kajong brio ba kisem ba brio ba im new posnem kakarta kilap kisem ba uthia ar polais nem hakan new posnem utrai kam khat nrusnem upit tibi prapo prasnem Uba mudi ndriusnem ulek jinglek ndriusnem upalut haka songkai haka yat kai sausnem siteng haka jingpang jistom sausnem bat haka bariam ka babek arsnem henrei haka jing sekri blei usekri tang siteng snem bat barok na pikenya kini gilong nyokosnem yu yakane kajing lap Joki bawat ya kajing im kajong brio bau brio babun pak hi ki pelut ya kajing im kajong ki haki ki bom damen toy ya will samlarang ba bradon ka kam ka jam ka biang ba uba itenat ha kajing long jing im jo Henry ka barang ya ki si rasang ban di kiat uladi kendiat kumtu but hakane ke jingle jong kami don jinge kami don jingma Henry suki rasang bandi kambon kaban mi kisngi rasang bandi buat kat dua ulang mo haga kiat ulapoi sabab pep Sikijing trejing tak ke bau julek
bolabang hagan di wan si jing da kajing dom kajing bitar polos dang bat isi ya kalok bat ikun kikti nagawi kasngi siya gawi kasngi kajing long jung kalang khamsniu kalok bat kibaying kalapan yu baun sa nge no yang kajing blin ka basiu jo henry sngap khadu la sya suspend haga kam ka bautre pendem setia ha ki kam office jo uparo khadu la poi sya kajing pendu ya ka kam ka jo la du no ka kam la sya weng na ka kam ka bautre kaying kalapat kalapra kalok baki kun kalapet no ladu na dong shedong ha kajing im layo sa kajing pang ka ba maka kajing pang kanang jur nang jur khadu uyam baru perta uong ngalaplut kai ya kada kajing im ngalaplut kai ya kada kajing im kapor kala dir yang kajing itu kena siapang une usam la romba kakut no angta kat no dele kalong kajing du langai ya kajing im kajong lada umpat yasuk bat ublei kajing im jongi kalong kabalan kot kabom tikna henry kaju kapor pat kalong kabak kodor kajing im kalong kabak kodor ban perlut kai ya ka kalong kabak kodor henry ngidon tangken yat ban im ya kajing im ki pepei ya ka program kajing keli kami menta kalong kumno ngi perlut ya kapor song basa jongi ha ka pertei kat no minit lan kat no kanta ha ka sisngi ni pule ya ka tin ka jo ble ban ngi duai ya khot ini bangin im ha ka pertei kajing im ka ba perlut ha kajing shifting jo ble kajing im ka ba don kajing dei ba kajing slok ka ba jan ban ublei kajing im ka biyat hakamon ka bakut ka jung ublei kata kalau kajing im ka ba penkemen ka ba don kajing remen hakan ka berthei bat kalwe ka ban swan kasam ka khandai pho kat khot khandai sipo ba khat an ka ong kumne na bagi sgi jongi baro kilaya chano hakajing pitar jome ilang play ya kisnem jongi kum kajing itu khana kai kisnem jongi kilong henyo posnem lane na mar bakran pra posnem penban kajing shifting kajing sarong penban kajing sarong jongki kalong tang kajing sitom bat kajing slosi naba kaladu shen bat ni herno tu hikai yangi ban yo yakisngi jongi kumta ban penyo hangi yakat download kajing start tu ngi duai ni ai mu yeme ablei ban me ai kajing im kami la ban im hasla jo kada berthei sisa kajing im jongi hagada berthei kalau kepaling kot kajing im kabom tikna henry kan rat babha kalau kajing im ka ba kodor kan ai ngi yarap kan rat abangi im hagada berthei ila ban im kajing im ka ba pelai ka por ka ba kodor ka jongi ban syakri yeme ban panon borom yeme ban yeme hoi ban im kajing im ka ba pensu bha yeme ikilok kijor hasla jo ka berthei yumla ban lai kita kan ka bor ka jome yuat ika jingalam jing aibor jing aimen sim ka jome ka bagas ni tu yarap ini iwe pi iwe lu kibas ngap kibas ngo kibas pe ika ka program ngila ban wat ya ka jingarap na me ha ka jing yat denti jongi hasla jo ka berthei tu ngo tu ngap ya ka jing ut ka jing tuai ka jongi ha ka step di pan ni ka baro ru
Haga kerteng berbor tamu thriving in Jesus Christ. Benta balhala kertaru. Amen.